Kyndit kynsan, wan mih syndon ka khubor kaba sngewsih na ka bynta ka Barcelona hashwa ba kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka jingïalehkai La Liga kaba ki khot ka El Clasico. Namar ba ha ka sngi ba ka Barcelona kan lah ban ïalehkmen bad leh sngewbha da kaba ka don bha ka chance ban ïoh khur ïa ka title jong ka La Liga lada ka lah ban pynlem ne pynïakhaid pyrshah ïa ka Real Madrid kaban sa ïalehkai ha ïing jong ka, kata ha Camp Nou. Hynrei hashwa kane ka jingïalehkai la wan mih kynsan ka khubor kaba sngewsih na ka bynta u coach jong ka Barcelona, kata u Hansi Flick. Ba u Hansi Flick u la duh noh ïa la u kpa jong u kaba u la khlad noh na kane ka sla pyrthei hashwa ka jingïakhun jong ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid. Hynrei wat la katta ruh u Hansi Flick u dang kwah ban lead ïa ka team jong ka Barcelona shibit mynta ka miet, wat hadien ba u la duh noh ïa la u jong u kpa, kaba dei kawei na ka por kaba sngewsih tam ha ka jingim ka jong u. Bad la ïathuh ba u Hansi Flick um pat leit phai sha Germany bad ban ïarap shuwa ïa ka team ka jong u, ka Barcelona, haduh kaba kut, bad hadien nangta un sa leit phai noh sha ka ïing ka sem ka jong u.